Shisien ba U Blei u khmih, ka don beit ka jingpynriewspah ha ka jinglong mynsiem. Ka don beit ka jingpynriewspah ha ka, U Blei jong ngi u dei U Blei ba kwah ban pynriewspah. Bad ngim kwah eh ban pynriewspah ha kaba kynja doh. No, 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 no. Hynrei ngi kwah ban riewspah ha kaba kynja mynsiem. Ban riewspah ha kaba kynja mynsiem ka long kaba donkam haduh katta katta, kan long ka jingkyrkhu ïa phi, kan long ka jingkyrkhu na ka bynta kiba bun ruh. Na kata daw katne nga ïa wad, ban wad da ka jingshemphang, ban ïoh aïu, ban ïoh ïa ka jingpynriewspah ka jong U Blei ha ka jinglong mynsiem. Ngam kwah ïa phi ba phin duk sah ha ka jinglong mynsiem. Dei ka kti U Trai, dei ka kti U Blei ba la thaw. Naba ïa kine kiei kiei baroh ka kti jong nga ka la thaw, te kumta kine kiei kiei baroh ki la wan long, ong U Trai. Hynrei ha une u briew, ong ha ngi. Ong sa shisien, ong da ka sur bajam, ong ha ngi. Hynrei ha une u briew ngan khmih. Wat ha uta uba sngewduk bad uba sngewsih ka mynsiem bad uba khynñiuh ha ka ktien ka jong nga. Ha une u briew ngan khmih. Nga buh ïa kane ka khubor jong nga, buh kyrteng ïa ka, ha kiba kumno U Blei u kham khmih. Ha kiba kumno U Blei u kham khmih. Nga ngeit skhem naduh ba sdang jong kane ka khubor, na kane ka kyrteng jong ka khubor, nga ngeit ka la pynkhih baroh jong phi. Nga ngeit don na pdeng jong phi, phi ong, khmih Trai ha nga. Haleluya. Nga ngeit phi don kum kata ka dohnud. Namar don ka jingkyrkhu kaba khraw haba U Trai u khmih. Ka Baibl ka ong kumne, u ong U Trai, ka bneng ka long ka khet jong nga bad ka khyndew ka dei ka jaka ïuh kjit jong nga. Kaba kumno ka ïing kaba phin tei ïa nga, ong U Trai. Ngi sngewthuh dei U Trai U Blei jong ngi uba la thaw ïa kiei kiei baroh ha bneng bad ha ka khyndew. Dei mo uba thaw? Mo uba thaw ïa kine kiei kiei baroh? Na kata daw u ong ïa kine ki ktien, kaba kumno ka ïing phin tei ïa nga? Kaba mut U Blei u kwah ban kylli kane ka jingkylli na ka bynta jong ngi. Haba ong ka ïing, kaba mut kane ka dei ka temple ka jong U Trai. Kane ka met jong ngi. Okay. Ïa ka, ka lah ban dei ruh na ka bynta ka jingshakri, kaba kumno ka jaka kaba ngi tei na ka bynta ka jong U Trai. Amen. Ngi kwah te ban U Trai un wan ban ïuh kjit, un wan ban visit, un wan ban jngoh. Namar lada ngi tei ha kata ka rukom, ka system kaba u kwah, ka pyn-attract ïa u. Haleluya. Na kata daw nga kwah te, kano kano kaba ngi tei, kan ïadei beit katkum ka mon ka jong U Blei, khnang ba U Blei u sngewtynnat ban khmih, ban wan jngoh, ban wan visit, ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong nga jong phi. Haleluya. Na kata daw u ong, ha une u briew ngan khmih, ngan khmih, ngan khmih. Wat haba sngewduk, bad haba sngewsih ka mynsiem, bad ha uta uba khynñiuh ha ka ktien ka jong nga. Okay? Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por. Une U Blei uba ngi shakri, haba nga pule ïa kane ka Baibl, nga lap ba une U Blei uba ngi shakri dei U Blei uba sngewtynnat ban khmih, ban wan ïeh, ban jngoh ïa la ki khun ki jong. Mynta ka sngi ruh nga sngewthuh ïa ka jingwan khmih ka jong U Trai. Na kata daw ngi ïoh ïa ka presence ka jong U Blei. Ngi ïoh ban rwai, ngi ïoh ban ïaroh ïa U Trai ha ka mynsiem bad la kaba shisha. Haleluya. Ngi kwah ïa kane ka jingwan khmih ka jong U Trai. U Blei haba u wan khmih namar ba u ïeit, te u wan khmih. Nga ngeit ngi baroh kiba don ha kane ka jaka ngi sngewthuh ïa ka jingïeit kaba kordor ka jong U Trai. U ïeit ïa kane ka jingshakri, u ïeit ïa nga bad ïa phi, na kata daw u wan ban khmih ïa ngi. Haleluya. U ïeit ïa ka longïing longsem jong ngi, u wan ban khmih ïa ngi ha man la ka por. Ban u wan ban khmih ym dei tang ba u ïeit ruh, u kwah ïa ka ban sumar ïa ngi. Haba u wan ban khmih u kwah ruh ban sumar ïa ngi, ym dei tang ba u ïeit, hynrei u kwah ban sumar ïa ngi, u kwah ruh ban ïada ïa nga bad ïa phi shisien ba u wan ban khmih. Ka long ka jingkyrkhu kaba khraw lada ngi ïoh ïa ka jingwan khmih ka jong U Trai ha ka jingim. Bad shisien ba u wan ban khmih, ka burom jong u ruh kan tyngshaiñ ha kata ka jaka kaba u wan ban khmih. La dei ha ka jingim jong nga jong phi, la dei ha ka jingshakri, la dei ha ka longïing longsem, la dei ha ka balang ka jong ngi. Haba u wan ban khmih, ka burom ka jong u kan tyngshaiñ bad ka jingdum ka hap ban phet sha jngai. Haleluia. Na kata ka daw ngi angnud eh ïa ka jingwan khmih ka jong U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Kane ka jinghikai ka dei kaba donkam ha kiba kumno, ki briew kiba U Blei u kham sngewtynnat ban wan khmih. Ngan sa pyni ïa phi kiei kiei kiba kordor. Haba U Blei shisien ba u wan ban khmih ruh u kwah ban ïarap. Namar ngi long ki briew kiba tlot, u kwah ban ïarap ïa ka jingtlot jong ngi, ban pynïeng ïa ngi. Haleluia. Nga long kumne kumba nga long namar ba u wan ban khmih. Amen. Ka ïing ka sem jong nga, nga ïoh ka ïing ka sem kaba kmen kaba suk namar ba u wan ban khmih. Ngi don ïa kane ka ministry ruh, U Trai u la kyrkhu, u wan ban khmih. Ngi ai ka burom sha U Trai na ka bynta ka jingwan ban khmih. Shisien ba u wan ban khmih, u kwah ban pynim, u kwah ban pyllait, u kwah ban pynkhiah ïa nga bad ïa phi. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, lada phi don hapdeng jong ka jingshitom jong ka met ka jong phi, lane ka jingkhuslai, ka jingsngewsih, khmih lynti ka jingwan khmih ka jong U Trai da ka jingpynkohnguh jong phi kane ka ktien. Namar shisien ba u wan ban khmih, un pynim, un pyllait, un pynkhiah ïa ka jingim jong nga jong phi. Ngam ïohi ba khlem, ba ha ka jingwan khmih jong U Trai ba ka miracle kam don. Shisien ba U Trai u wan ban khmih, wat ka duriaw kaba saw ruh ka hap ban kad arliang. Haleluia! Shisien ba u wan ban khmih, wat ka nongshun ruh ka hap ban krat lut baroh. Namar ka bor ka jong U Trai. Praise the Lord. Bad na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, don jingkyrkhu kaba khraw ha ka jingwan khmih ka jong U Trai ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingshakri ka jong nga jong phi. Khamtam lei lei ngi kwah ïa ka ban, ngi angnud eh na bynta ban ïoh ka jingkyrkhu kaba nyngkong tam ka dei ka jingdon ryngkat ka jong U Blei hapoh jong ka jingshakri. Praise the Lord. Man la ka taïew, man la ka por, man la kaba ngi ai ka jingshakri, nga kwah ïa ka jingwan khmih ka jong U Trai ban ïohsngew ïa ka presence ka jong U Trai. Kata ka dei kaba kordor tam haba ngi leit phai sha ïing, ngin da hun drup. Haleluia. Ngin da, ngam kwah tang kine ki sngi don ka por kaba sngew pisa, sngew bynnud kata ka jingleit jingseng lada ym ïoh ïa ka jingkyrkhu te. Ma, nga ngeit phi sngewthuh. Da kiba bun bun kynta ngi shong lada ym ïoh jingkyrkhu te, ym ïoh jingkyrkhu, ym ïoh sngew ïa ka presence jong U Blei, sngew kumba long leh, sngew bynnud ïa kata ka por te. Sngew bynnud ïa kata ka por. Nga ainguh ïa U Blei ba hangne nga kwah, nga duwai, nga Trai, ka shi minit, ka shi second jong ngi ruh kan ym long lehnoh. Oh, nga duwai ïa kata. Phi treh ïa ka ban support lang, ban ïa ngeit lang. Kawei ruh ka bynta, naduh ka por ba ngi pynkhreh ruh phin ïohi ba ngi pynkhreh naduh ka dohnud. Amen. Ap ïa ka por ban sdang, phi la ïohi ba phi peit ïa ngi, kan long ka good example na ka bynta jong phi. Haleluia. Bad kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ne, ka jingwan khmih ka jong U Trai ka don ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong nga jong phi. Wat ïa ka business jong ngi ruh, lada U Trai un ym wan ban khmih kan ym don ka jingroi. Kan ym don ka jingroi. Ka jingpule ka jingputhi ka jong phi ruh kan ym don ka jingroi lada ym wan ban khmih. Khamtam lei lei kine ki sngi ka Soitan ka ïaleh bha ïa ki khun samla ban pynjaituh ïa ki ha ka jingpule ka jingputhi. Ka wan ban ïaleh tang eh bad kan attack ha ka jingmut jingpyrkhat. Bad ki don ruh kiba bun ki ïoh mynsiem bymman. Na kata ka daw check bha. Lada U Trai um wan ban khmih ïa ka jingpule jingputhi jong phi, don jingma. Phi wan shane phi sah, don da bun da pdeng jong phi, ki la pynlut ki pisa tyngka ki kmie ki kpa. Ngan ong ïa phi ha kane ka por, concentrate ha ka jingpule jingputhi jong phi. Haleluia. Da concentrate. Nai ïa beh eh ïa ka jingshakri kylleng kylleng. Map ïa nga, ngan kren beit. Wat ka jingshakri kaba dei, bad neh hangta, concentrate ka jingpule jingputhi jong phi. Ka long lehnoh ba phin ïa beh kylleng kylleng ka jingpule jong phi, ym poi shaei shaei. Hap ban kren ïa kata namar nga ïeit ïa phi kum la ki khun. Shane ngi hap ban long kmie long kpa ïa phi. Okay. Na kata daw ïaleh bha ïa kane. Pynkohnguh khnang ba U Blei un wan ban khmih ïa phi. Ïaid da ka jingstad, ym kum ki bym stad, da kaba siewspah ïa ka bor. Ym dei ba ong ma? Ong ka ktien ka jong U Trai. Lada phi kwah ïa ka jingwan khmih ka jong U Trai ha ka jingpule ka jingputhi ka jong phi. Amen. Wat ha ka jingshakri Blei leh. Okay. To ngin ïa peit ha kane ka por. Nga ïohi ba hangne, ha ka kitab Salm kaba 53, ka dkhot kaba 2. Ka ktien ka jong U Trai ka ong, U Blei u jngoh arsut na bneng. Ha ong u jngoh ka mut khmih. U Blei u jngoh arsut na bneng ïa ki khun bynriew, kaba mut ïa nga ïa phi. Ban khmih, u jngoh ïa ki khun bynriew ban khmih la ka don ne em mano re mano ba la shemphang ban wad ïa U Blei. Oh, haleluya. Amen. U Blei u jngoh arsut na bneng bad ban khmih don mano re mano ba la shemphang ban wad ïa U Blei. Phi, ngi wan hangne ban leh aïu? Ban wad ïa U Blei. Hynrei ka jingkylli jong nga ha kane ka por, phi wad ïa U Blei da ka jingshemphang ne? Phi wad ïa U Blei ba shu wad eh kumto, ba dei ki Khristan? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ka ong, U Blei u jngoh arsut bad u khmih ïa kita ki briew kiba wad da ka jingshemphang. Da ka jingshemphang. Na kata daw ngam kwah ïa phi phin wad kulmar ïa U Blei khlem da shemphang. Namar lada phi wad ïa U Blei khlem da shemphang, kan kut tang ha kaba kynjah doh. Kan ym don ka jingmyntoi ïa phi. Lada phin grow ruh phin grow ha ka doh. Bad kan pynkha ïa kiei kiei kiba U Blei um shym sngewbha. No, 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 no. To ngin wad, lada phi kwah ba U Blei un khmih, un jngoh every step jong ngi ha ka jingïaid lynti, lada phi kwah ba U Blei un khmih ïa kawei pa kawei sienjam jong ngi, to ngin wad ïa u da ka jingshemphang. Bad kumno ngin shemphang? Ngi donkam ban ïoh jinghikai. Kumno ngin shemphang? Ngi donkam ban ïoh jinghikai. Na kata daw, man la ka por nga kyntu ïa ki paralok, man la ka por nga phone ïa ki, nga ong, phi donkam palat ïa ka jinghikai ktien jong U Trai. Nga sngewthuh lei lei ha kine ki sngi U Trai u kyrkhu pynpaw kiei kiei, nga sngew bynnud na ka bynta kiba bun ki briew kiba kordor, kiba don jingkhot, kiba don ka jinglah na ka bynta ban long jingkyrkhu na ka bynta kiba bun. Na kata daw nga kwah ban phi, to ngin wad bad ngin long ka jingkyrkhu ruh na bynta jong kiwei. Haba kiwei kin wad ruh, ngin ym wad kumba wad ka pyrthei, ngin ym pynïasyriem bad ka pyrthei. Hynrei ngin wad ïa U Blei da ka jingshemphang. Bad ban ïoh ka jingshemphang dei tang lyngba kaba ïohsngew, kaba shahshkor ïa ka jinghikai ka ktien ka jong U Trai. Amen. Haleluya. Na kata daw U Blei u jngoh arsut na bneng ïa ki khun bynriew, ong ïa ngi, ong ïa nga, ban khmih la don ne em mano mano ba la shemphang ba la wad ïa U Blei. Ban khmih, ban khmih ha kiba kumno ki briew kiba U Blei u kham khmih. Hynrei ha nga ha phi kiba wad ïa U Trai da ka jingshemphang. Shisien ba U Blei u khmih, ka don beit ka jingpynriewspah ha ka jinglong mynsiem. Ka don beit ka jingpynriewspah ha ka, U Blei jong ngi dei U Blei ba kwah ban pynriewspah ïa ngi. Bad ngim kwah eh ban pynriewspah ha kaba kynja doh. No, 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 no. Hynrei ngi kwah ban riewspah ha kaba kynja mynsiem. Ban riewspah ha kaba kynja mynsiem ka long kaba donkam haduh katta katta, ka long ka jingkyrkhu ïa phi, ka long ka jingkyrkhu na ka bynta kiba bun ruh. Na kata daw katne nga ïa wad, ban wad da ka jingshemphang, ban ïoh aïu, ban ïoh ïa ka jingpynriewspah ka jong U Blei ha ka jinglong mynsiem. Ngam kwah ïa phi ba phin duk sah ha ka jinglong mynsiem. U khmih ha uba sngewduk, tang ba haba phi ïaid ïa wad da kaba shemphang ïa U Trai, wad ïa U Trai da ka jingshemphang, yn pynriewspah ïa phi. Ba ngan pynleit ïa phi kane ka por, to ngin peit shuwa na ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 23. Kitab Exodus, Exodus ka lynnong kaba 2. Ka dkhot kaba 23 ter ter. Ïa te hadien bun sngi ba u la ïap noh uta u syiem ka ri Ijipt, te ki khun Israel ki la ïa ud, ong la ïa ud. Ki khun Israel ki la ïa ud namar kata ka jinglong mraw. Bad ki la lynñiar ruh, bad kata ka jinglynñiar jong ki ka la wan kiew sha U Blei namar kata ka jinglong mraw. Ki khun Israel ki la ud, ki la ud namar kata ka jinglong mraw. Ki la ud namar ka jinglong mraw, bad ki la lynñiar, bad kata ka jinglynñiar jong ki ka la kiew shaduh U Blei. Okay, to. Haba ong ud, haba ong lynñiar kaba kren ïa ka jingduwai. Phi kwah hi ne em ban duwai, ban pynlong ïa ka jingduwai jong ka jingud, jong ka jinglynñiar, haduh ba kata ka jingduwai kan kiew shaduh U Blei? Namar lada kam kiew, un ym khmih. Amen. Lada kam kiew shaduh U Blei, un ym khmih. Ngi kwah ïa ka jingkhmih ka jong U Trai, ïa ka jingim ka jong ngi. Bad ha ka jingkhmih ka jong U Trai don jingkyrkhu. Na kata uwei pa uwei u kwah te ïa ka jingwan khmih jong U Trai. Na kata nga ïohi ba ha kane ka Baibl, ka Baibl ka ong ki khun Israel ha namar ka jinglong mraw jong ki, ki la ud, ki la ud, ki la lynñiar. Ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ngim lah ban len, ka don hapdeng jong ka jingshah teh, ka jinglong mraw. Ngim lah ban len. Ma nga bad ma phi ruh shisien ka sngi. Hynrei ai nguh ïa U Blei ba don ki briew ba nang ban lynñiar. Ngi ruh ngim sngewsih hapoh jong ka jingshakri ban lynñiar ha khmat jong U Trai every Thursday. Bad ai nguh ïa U Blei ki don ruh ki riew duwai kiba leit ban duwai man la ka sngi Sunday ha mynstep ban ud ban lynñiar ha khmat jong U Trai namar ka jingshah teh mraw jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ngin ym pynsangeh ïa kata. Bad nga tip, lada ngi ud naduh ka dohnud, ka jingduwai kaba mih naduh ka dohnud, ka dei ka jingud kaba U Blei u shem sngewbha. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ha man la ka por kaba phi duwai, wat leit lehkai. Wat duwai kai. Wat leit duwai miss call ruh ïa U Blei. Miss call, phi sngewthuh? Trit, trit. Wajan. Khurup ïa ja. Ko pa ni me. Klek, klek, klek. Ja le pliang bam. Tangwa i duwai. Eh? Ja le pliang na. Tang ka i duwai. Trit ni eh. Eh? Ka mon u jngoh U Blei ki toi sok poh bi. Kata u sok poh ba duwai nga sok poh. Han pia u miss call. Ha? No, no. Wat leit lehkai. Lada phi duwai ïano re ïano ruh, ïa ki hynmen ki para, ki mei pa jong phi ruh, nga kwah ban ong ïa phi, da duwai naduh ka dohnud. Mynne don iwa phone ïa nga. I don hapdeng jong ka jingshitom kaba shyrkhei suk bha. Tai khynnah. Bad don kita ki briew ki phone ïa nga. Bad u phone nga duwai khlem jem. Bad ka kut noh ka namar ba duh network, ka kut noh kata call. Nga duwai ni. Trai, me long U Blei ba dap ïa ki jaka baroh. Naduh ka dohnud Trai nga ngeit ïa ki kam ba ki jong me. Bad mar shen dep duwai, nga ïeng ban leit bam ja. Bad ha ka por ba bam ja ka wan biang ka call. Nga receive, nga ïeh ïa ka ja, leit sha ka kamra kaba kynjah. Bad nga phone biang, ïa ka ïoh ban ïakren biang bad ki. Bad ha ka por ba nga ïakren bad ki, U Trai la dep leh i kam ba. Amen. U Trai la dep leh i kam ba. Nga ki phone nga ki ong ai nguh ïa U Blei la jah lut baroh, ai nguh ïa U Trai la clear. Oh, nga ong praise the Lord, nga la duwai. Amen. Nga duwai naduh ka dohnud, nga ud na ka bynta jong phi, nga lynñiar na ka bynta jong phi naduh ka dohnud. To U Trai leh i kam ba. Nga tip U Blei jong nga u dei U Blei ba dap ïa ki jaka baroh. Amen. Na kata ka daw nga ïohi ïa ka jingwan khmih ka jong U Trai ha kata ka khynnah. Bad ka ïohi ïa ka jingpyllait kaba khraw. Amen. Praise the Lord. Ai ka burom sha U Blei na bynta jong kata. Bad kaei kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por, nga ïohi ïa kane ha kane ka kitab Exodus. Ong ka Baibl ki la ud ki la ñiar ha khmat jong U Blei namar ka jinglong mraw jong ki. Bad U Blei u la sngew ïa ka jingud jong ki. Bad U Blei u la kynmaw ruh ïa ka jutang ka jong u bad u Abraham, bad u Isak, bad u Jakob ruh. Te U Blei u la khmih isynei ïa ki khun Israel. Oh, haleluya. U la khmih isynei na bynta ki khun Israel. Bad u la ïit ithuh ïa ki. Kata ka ktien ïit ithuh ka long kaba donkam. Nga kwah ïa phi ruh haba nga duwai na bynta jong phi, ym dei tang ba u khmih isynei na bynta jong phi, hynrei u da ïit ithuh ïa phi. Oh, haleluya. U da ïit ithuh ïa phi haduh katta nga duwai na ka bynta jong phi uwei pa uwei. Ba kan ym long lehnohei kawei pa kawei ka sienjam jong phi ha ka jingshakri ïa U Trai. Okay? Na kata ka daw wat leh lehkai mo ha ka jingduwai. Lada phi kwah ba ïa ka jingwan khmih ka jong U Trai ha ka jingshakri jong phi. Te ngan peit shuh shuh kane ka por, ngan peit na kane ka kitab Genesis. Kitab Genesis, ka lynnong kaba 4. Kitab Genesis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 4. Phi tip ïa kane ka jingjia ha ka jingkñia kaba ai u Abel bad u Kain. U Abel u la ai kaba kham bha ha khmat ka jong U Blei bad u Kain ruh u la pyrshang ïa kaban ai. Hynrei pynban ba ka Baibl ka ong, ha ka jingkñia, hynrei ha u Kain, ha ka dkhot kaba 5. To peit ka dkhot kaba 4. Bad u Abel ruh u la wallam ïa kita kiba la kha nyngkong ka kynhun jong u bad kaba kham sngaid na ki ruh, te U Trai u la khmih. U Trai u la khmih hun. Hei, ha u Abel. Bad ha ka jingkñia ka ai jingainguh jong u. Hynrei um shym la khmih hun keiñ ha ka jingkñia ka jong u Kain. Te u Kain u la sngew bitar. Bad ha khmat jong u ka la noh liaw. Ngan ong ïa phi, man la ka por nga ong. Phi lada phi ai ka jingkñia ha khmat ka jong U Trai, lada phi leh ai kaba bha tam, lada phi practice, phi pynmlien ban ai kaba bha tam ha khmat ka jong U Blei, phin ïoh ka jingkyrkhu, ka jinglong mynsiem jong phi ruh kan khiah. Ka jingbishni, ka jingangnud kan ym ïoh jaka. Haei ïoh jaka ka jingbishni, ka jingangnud, ka jingbitar ïa kiwei? Dei ha u briew bym leh bha. To ngin ai kaba bha tam. Ai ka jingkñia kaba bha tam, lada ngi ïoh ban rwai ruh, da rwai naduh ka dohnud. Tem naduh ka dohnud, wan jingïaseng naduh ka dohnud, kan long ka jingkñia kaba bha tam. Ai ka jingkñia kane ka met jong phi kum ka jingkñia kaba im, kaba khuid, kaba kyntang ha khmat jong U Trai. Nga ïohi ha kane ka por ba U Blei u khlem khmih hun ha ka jingkñia ka jong u Kain, hynrei ha ka jong u Abel u khmih hun. Te nga kwah ïa phi ha kane ka por ba phin ïoh na kane ka bynta, ba ong Trai, ïarap ïa nga, kano kano ka jingkñia kaba nga ai ha khmat ka jong me, dei ba rit, dei ba heh ruh, ngan ai naduh ka dohnud. To ngin ïa phai biang sha kato ka kitab Genesis, kitab Isaiah. Lynnong 66. Lynnong 66, ngan poi noh ha kato ka bynta. Ka lynnong 66. Ka dkhot kaba katno? Ka dkhot kaba nyngkong, kaba ar. To ngan pule ka dkhot kaba ar, kaba ong, ha u briew, ha une u briew ngan khmih. Ha u briew ba kumno U Trai un khmih? Ha uta uba sngewduk. Ha, ba ar, haba sngewsih ka mynsiem. Ba lai, haba khynñiuh ha ka ktien. Lai tylli kine ki point ngan batai mynta, bad ngan pynkut. Okay? Ngan ym pynjrong. Lyngkot, lyngkot. Okay. Ha u briew, kaba mut ha ngi. Ha ngi. U Blei u sngewtynnat ban khmih lada ngi don ïa kine ki lai tylli ki jinglong. Lada ngi don ïa kine ki lai tylli ki jinglong. Kaba nyngkong, sngewduk ha ka mynsiem. Ba ar, sngewsih ha ka mynsiem. Ba lai, khynñiuh ha ka ktien. To. Na ka bynta kine ki lai tylli ki point, kaba nyngkong ka ong sngewduk ha ka mynsiem. U Blei u khmih ha u briew, U Blei u khmih ha uta uba sngewduk ha ka mynsiem. Sngewduk ha ka mynsiem. Phi kynmaw ne em ba ka Baibl ka ong ha ka gospel ka jong Ïoannis, gospel ka jong Mathaios ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 3 ka ong, suk kiba duk ha ka mynsiem naba jong ki long ki ma ki bneng. Long suk kiba duk ha ka mynsiem, te ym ïa kwah spah shuh te ym boi lai kreh de te. Ha, naba da ïoh ki ma ki bneng. Em kam kita ki sngewthuh, dai lut waroh te ïoh duk shi khloo. Em kam kita leh. Ïoh lehse ki don kiba ïohi ïa kane ka video. Phi la shah ïalam bakla ha kane ka dkhot Baibl. Khlem da sngewthuh, khlem da shemphang phi wad ïa U Blei. Tang namar ba kaba U Jisu Khrist u ong suk kiba duk ha ka mynsiem, naba jong ki long ki hima ki bneng. Phi leh duk ïa lade, phi ïeh noh baroh ki jingkyrkhu kiba U Trai u la kyrkhu ïa phi. Phi la ïeh lut baroh. Bad phi sah shawei pat, jngai na ka shnong, jngai na ki bahaïing hasem. Ngan ong ïa phi, ka dei ka jingïalam ba bakla. Namar ba phim pat shemphang ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Trai ka ong. Ba lyngba jong kane ka khubor, lada phin pynleit jingmut ban shahshkor, phin ïoh jingshai bad phin ïoh ka jingpyllait. Phi, ka Baibl ong, suk kiba duk ha ka mynsiem, naba jong ki long ki hima ki bneng. Mynne nga ong ïa phi, lada ngi wad ïa U Trai da ka jingshemphang, u pynriewspah ïa ngi ha ka jinglong mynsiem. U briew uba riewspah ha ka jinglong mynsiem, sngap ha. Uba riewspah ha ka jinglong mynsiem, U Blei, balei u kyrkhu ban pynriewspah ïa ka jinglong mynsiem jong ngi, khnang ba ngin sngewthuh, ba ngin sngewduk ïa lade. Namar kata, lada ym don ka jingpynriewspah ha ka jinglong mynsiem, yn ym don ruh ka jingsngewduk ha ka mynsiem. Kham jylliew, kham jylliew. U pynriewspah ïa ngi ha ka jinglong mynsiem. Ym to ïoh sngewkha ngi. Hynrei ïoh tip i u sngewduk ha ka jinglong mynsiem. Bun kiba riewspah ha ka jinglong doh. Bun leh kiba riewspah ha ka jingsngewniam. Namar ba ki riewspah ha ka jinglong doh bad ki riewspah ha ka jingsngewniam, kim nang ban sngewduk ha ka mynsiem. Sngewbiang beit ïa lade. Phi, ka dei ka jingma kaba khraw. Nga kwah ïa phi, katba U Trai u nang pynriewspah ïa ngi ha ka jinglong mynsiem, kata ngi dang sngewthuh. Ym hoi. Ym leh re. Lada ym em u, te ym hoi. Ym ju em u briew uba sngewduk ha ka mynsiem, u ju shong beit ha ïing. Ym ju em. Hynrei wan da ïoh u ka jingpynriewspah. Ne te daw em kam ha phi ka jinghikai Bible study. Ïoh pynriewspah ki phi, ïoh sngewthuh phi, ïoh sngewduk phi ïa lade. Kat dang ïoh jinghikai phi, kat te dang sngew peit phi ïa lade, ne ba peit phi ïit khmih trui. Man ka sngi klam ki phi, man ka por klam ki phi, han pia. Che wan ka u nud ka u kop sarong u. Che leh sarong ba than te man de. Tom ta ne. Che ïong than lada ym em te ym hoi. Nud ka u ong kai te. In yogi. Ïa u e ah. Ite u roi doh. Ite riewspah hei doh. Riewspah hei kynja niam. Hynrei uba riewspah ha kaba kynja mynsiem nong, ha ka jinglong mynsiem. Sngewduk u. Wan da sngewduk phi hangta se U Blei ha u briew, ha uba sngewduk ka mynsiem, U Trai u khmih. Ai ka jingtap katu kaba jam sha U Trai. Haleluya. Oh. Ïoh jingkyrkhu. Ïoh jingkyrkhu ne em ïoh? Okay, phi ngeit ne em ba U Blei jong ngi ba ngi shakri dei U Blei ba sngewtynnat ban pynriewspah ïa ngi, bad haba pynriewspah ïa ngi, ba ngin sngewthuh, ba ngin shemphang ban sngewduk, duk ïa lade. Ka 2 Korinth ka lynnong kaba 9 ka dkhot ba 11, ka ktien ka jong U Trai ka ong, da kaba pynriewspah ïa phi ha kiei kiei baroh, ong amen. U Trai u sngewtynnat ban pynriewspah ïa ngi ha kiei kiei baroh, ha ka jingkyrkhu, ha ka jingtip bad ka jingshemphang ïa kane ka ktien ka jong U Trai, ïa ka lynti ka jong U Blei, ha ka jinglong mynsiem, ha kiei kiei baroh. U Trai u kwah ïa ka ban pynriewspah ïa ngi. Bad haba u pynriewspah ïa ngi, ba ngin sngewthuh, ba ngin sngewduk ïa lade. Okay? To. Okay, to. Peit kata kaba ong. Wat ha uta uba sngewduk ka mynsiem bad ha uba sngewsih ka mynsiem. Ong ha uba sngewsih ka mynsiem. Ong sa shisien, ong ha uba sngewsih ka mynsiem. To. Nga ngeit phi la dep thoh to. Haba ong sngewsih ka mynsiem, U Blei u khmih. Na kata ka daw haba ong sngewsih ka mynsiem, mut ba phi wan jingïaseng. To baroh chong phi kam ni. Te leh pa kong. Ym tip mina. Ma sngewthuh mina i chem mana. To mynta ong rwai leh, sngewsih la ïing. I leh, u ban i sngewsih. Ta action te phi te sngewsih, no? Action te sngewsih te leh sngewsih te. Em leh gustat ba kai te na. Nga la duwai ka leng ka leng em ba ïoh ba te. Nga sha ïohi bun ki briew kiba nang ba ban leh sngewsih. Nga te ïoh troi. Pla leh troi. Ha? Leh man leh, ri em long eh. Ngam kwah phi, phi ki shakri ki jong U Trai, phi dei ban kmen. Mut ba ong ka Baibl, ha uba sngewsih ka mynsiem te leh sngewsih te ïoh peit U Blei. Chet, kata na te, um sngewthuh phi se. U sngewsih to ka mon, um em ïa rwai kam ki paralok nong ki u rwai naduh ka dohnud. I leh nga hap duh u chong, hap i daw i kane ka met ïa nga. U sngewsih, balei nga hap ban sngewsih ka mynsiem namar ba ngam lah ban kylla kaba mut bha. Ka jingsngewsih Blei ka pynmyntoi, ka ai ka jingmyntoi. Ka ai ngi ka jingim. Hynrei ka jingsngewsih ba kynja pyrthei, ïalam ngi sha ka jingjam. Tom to ne? Dei ne em dei? Ne kata daw, haba ong ka mynsngewsih ka mynsiem ka mut ba ngim lah bha ban, ngi hap ban sngewsih namar lada ngim lah bha ban pynkohnguh ïa kaei kaba ngi ïohsngew man la ka taïew na ka ktien ka jong U Trai. Hap ban sngewsih. Lada phim pat sngewsih, haei to U Trai un khmih ïa phi? Lada phi nang ban sngewsih U Trai un ïarap. Lada don ka jingtroi un ïarap ma u. Amen. Oh. Phi khun sarong awria u wan phai sha u kpa namar ba u don ïa kane ka jingsngewsih ha ka mynsiem kaba pynlong ïa u ban wan ym dei sha jngai na u kpa hynrei sha jen. U Nehemiah haba u ïohsngew ïa ka jingkyllon, ïa ka jingtwa, ka jingpra jong ka kynroh Jerusalem, ka jingïada ka jong ka, kaba kren ïa ka jingïada ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong u la sngewsih bad u la shah jingit. Amen. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, phi don em ïa kum kine ki khmat? Ha kane ka Friday ngan sa leit ban kren ïa kane ka khubor, ïa ngin ïa ïeng bad ngin ïa tei hangtei hapoh Khliehtyrshi. Lashai ngin kren ïa ka Bible study hangtei hapoh Shangpung. Nga kwah ban ong ïa phi ngi hikai kane ka jinghikai kaba ngi dei ban don ki khmat kiba kynja mynsiem ban ïohi ïa ka jingpra jong ka kynroh jong ka jingïada ha ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Bad haba ïohi ngim kut tang ha kaba ïohi bad ban kren pat ïa kata kaba ngi ïohi, hynrei ban duwai bad ban sngewsih ha khmat ka jong U Blei. Namar ha kum kita ki briew keiñ U Blei un khmih. Namar ba u sngewsih u Nehemiah. Ba u tip ïa ka jingtwa, ka jingkyllon jong kine ka kynroh jong ka jingïada, bad ka Baibl ka ong u la sngewsih, na kata ka daw U Blei wan khmih. Ba wan ban khmih, tang 52 sngi ki la lah ban pyndep, ban pynïeng pat ïa ka kynroh Jerusalem. Haleluya. Shisien ba wan ban khmih, ym don kaba eh ha khmat jong U Trai. Kat ka kynroh Jerusalem ban pyndep ïa ka 52 sngi kam dei kaba suk. Hynrei ha khmat ka jong U Blei, ngan ong ïa phi, lada phi kwah ban ïohi ïa ka jingtrei radbah ka jong U Trai, wut wut ha ka ri ka jaitbynriew jong ngi, ban ïohi ïa ka kti ka jong U Trai, to ngin don ka jingsngewsih bad U Blei. Ym dei ka jingsngewsih leh mynleh, entertain ïa ki nongïalam. No, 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 no. Okay. Haleluya. Ong ba nga ïaroh ïa U Trai. Na kata ngi hap ban don. Lada phi kwah ban khmih U Trai te, ban khmih U Trai. Katne ngi shakri dei ba ngi kwah ba U Trai wan ban khmih. Namar don jingkyrkhu ha ka jingwan khmih ka jong U Trai. Na kata nga ïohi ruh ka Hana. Ka Hana phi kynmaw. Ka sngewsih namar balei, ka Hana, ka sngewsih namar ba ïa kata kaba ka ngeit ym pat urlong te. Phi don ne em, phi pun ne em, phi thrang ne em, phi don ka jingngeit ne em na ka bynta ban wanrah ïa ka burom ka jong U Trai. Nga ha ka dohnud jong nga mynta hi ngam don por ïa kiwei pat, ïa kita ki jingïakren kiba har rukom, hynrei ka por jong nga ka long ba nga duwai, ba nga ïaid every step ban ïohi ïa ka kam ba ka jong U Trai. Nga pun, nga don ïa kata ka jingngeit na hapoh te. Don kata ka jingngeit hapoh, ba lyngba jong ka jingshakri ba U Trai u la sei nangne, kan don ka kam ba kaba khraw. Nga ngeit ïa kata. U Trai u leh ka kam ba kaba phylla ban pynlyngngoh ïa ka ri bad ka jaitbynriew da ka kti ka jong U Blei, lyngba ka jingshakri jong nga jong phi, da ka jingwan khmih ka jong U Trai, da kaba ngi pyndonkam ïa kawei pa kawei ka bynta kaba ngi la ïoh ka jinghikai. Amen. Phi kwah ne em ïa kata? Ka Hana ka don kata ka jingngeit ban ïoh ïa u khun. Bad uta u khun uba kan kha ban ai sha U Trai. Tang ba man la ka sngi ka leit duwai, ka don kata ka jingngeit, ka pun ïa kata ka jingngeit. Hynrei man la ka sngi ka leit duwai ym pat jia. Nangta ka sngewsih ka ïam haduh ba kam treh shuh ban bam. Dei ne em, ka sngewsih ka mynsiem. Don ruh kiba nang haba pynsngewsih shuh shuh. Amen. Na kata daw, ki har ki rukom ki jingkren na ka bynta jong ka, hynrei kane ka phet beit, ka mareh beit sha temple ka jong U Trai ban sngewsih. Ym dei ka jingsngewsih jong ka jingjaw ummat jong ka, ym dei sha ka pyrthei. Hynrei ka jingjaw ummat ka dei ha U Blei. Namar ka jingngeit jong ka kaba ym pat jia. Amen. Ka sngewsih ïa kata. Na kata daw U Blei u ïohi ïa kata phi. U ïohi ïa kata ka jingsngewsih ka mynsiem. Balei ka sngewsih? Ba ka don ka jingngeit bym pat ïoh ïa ka jubab. U wan khmih U Trai. Bad haba u wan khmih U Blei, phi pule da ka kti ka jong U Trai na ka Nyngkong Samuel. Ka Nyngkong dkhot nyngkong ter ter te phin lap ïa kane. Bad haba u wan khmih U Blei, kaei kaba jia? Kane ka Hana kaba lyngkhi ka la pun khun. Bad ka la pynkha ïa u bakhraw, u Samuel, u dei u prophet na ka bynta ka ri ka jaitbynriew Israel baroh kawei. Amen. Haleluya. Phi kwah ïa kane kan jia ha ka jingim jong phi? Ka don kaei kaei kaba phi angnud? Ba la phim pat ïoh, don ïoh ïa ka jingsngewsih ha ka mynsiem. Namar ka jingthrang jong phi. Tang ba haba phi sngewsih, ym dei bad ka pyrthei hynrei bad U Blei. Kawei pa kawei ka jingjaw jingummat jong phi kan ym long lehnoh ha khmat ka jong U Trai. Okay? To, sngap hangne. Ngan pyni ïa phi. Mynne nga leit duwai. Leit duwai hangtei hapoh, nga dang shu dep wan, shuwa ban wan shane. Leit duwai ha Mihmyntdu don kawei ka ïing, kam pat long Khristan. Don ka jingeh kaba khraw ha kaba iwei i khynnah i dang 14 snem ka rta, 13, 14 snem ka rta. I don ha ka jingshitom kaba shyrkhei bha, la pep leit skul ruh. Namar ba ka don ka mynsiem bymman ka wan ban ïaleh na ka bynta ita i khynnah. Te ki la ïa phone ïa nga naduh kine ki sngi, hynrei namar ba nga don program, te ym lah leit sha kane ka ïing jong ine i briew. Bad ha kane ka Sun, ha kane ka lem bakla ka, katu ka Saturday ne? Saturday. Ma nga bad i khun ruh ngi la pynkhreh ban leit. Tang ba nga phone ïa i, i ong ba la shitom palat, te ki la phone sha kiwei pat ki shakri jong U Trai. Nga ong, ki ong ïa nga, ki wan kita ki shakri jong U Trai ba kumta kumta, ong ai nguh ïa U Blei, kita ruh ki long kiba, ki briew kiba kordor. To. Okay, nangta mynne pat ki phone pat ïa nga, ki ong ka jingshitom te ym lah shuh ïa ka ban batai, la isynei palat, na daw phi lap por ne em. Te nga ong ngan pyrshang. Namar ba ka dei ka Monday, ngam kwah, ym ju kwah hi ban da kham mih, nga kwah ban pynkyntang ïa ka jingim na mynta ka Bible study. Te ong lada ngan lap por ngan sa phone phi janmiet. Ba janmiet nga phone ïa ki kumba 4 baje. Te ka la peit por kata ka briew kaba kwah ban ïalam ïa nga sha kata ka ïing. Ka la peit por 3 baje ruh nga khlem phone shuh, ka mut ka ong, imat i Bah Ker im lap por shuh ban wan, te mut la kata ka sngi ka jing ka plan jong ka, ka mut ym urlong shuh. Na kata daw ka la duh jingkyrmen kaba pli. Te hadien ba nga la call ïa i, mar syn call, mar syn receive, te la kmen. To. Nga leit sha kata ka ïing, ainguh ïa U Blei. Nga leit da ka dohnud, naduh na ïing nga duwai. Nga ong Trai nga kwah ban ïohi ka kam bah jong. Nga kwah ban ïohi ka kam bah. Kane ka dei ka jingangnud jong nga, nga pun ïa kane. Trai nga mynta ngan leit, ym dei shuh, ym dei ma nga, hynrei ma me ban ïaid ha shuwa jong nga. Nga duwai naduh ka dohnud, nga duwai naduh ka dohnud. Phi tip mar syn rung ha kata ka ïing? Mar syn rung. Don i mei rat, shu thiah ha jingthiah hangto. Te i la khie bapli, te i la pynbiang ka jaka shong da mynta jong i. Bad ym pat don ita i khynnah, la leit khot, wan shuwa u kpa. Bad hadien sa wan ita i kmie jong ita i khynnah, te hadien pat wan ita i khynnah. Mar syn wan ita i khynnah, mar syn rung. Phi tip, nga ïohsngew ïa ka jingshai jong ka jingïeit na ka diengphna jong U Trai kaba wan lyngba jong nga, ka wan beit ha i khynnah. Ngan ong biang sien, ka jingshai jong ka jingïeit. Nga sngewthuh ïa kata. Ka wan beit, bad mar syn wan, ka wan beit ha i khynnah, nga ïohi da la ki jong khmat, bad mar dang haba ïeng te khynnah i la jaw mat. Ngam pat kren. I la jaw mat. Bad nga ainguh ïa U Blei, ba nga peit ïa i ruh ka don kata ka jingïeit na shapoh, ka jingïeit ka jong U Blei te, na bynta jong i. Te nga pynshong i la ïam, bad hadien jong kata nga ïasyllok, nga sdang ban ïasyllok na bynta u kpa bad kmie. Kine ki briew ki jong U Trai kiba la ïalam ki ong, man shi bnai shi bnai ngi wan, ym ju ïoh ban ïakynduh bad ki kmie ki kpa. Ym ju ïoh. Bad itai i kong iba ïalam i dei don da shisha ka jingthrang ban ïohi ka kam bah. Bad nga kwah ban ong ïa phi ba hadien ba nga la ïoh ban ïasyllok ïa u kpa, u kpa u im ka jingim kaba dih u buaid. Bad nga ïasyllok ïa u, syllok ïa u, bad haba ngi syllok u ktah U Blei. Ba ktah U Blei, itai i longkmie lei lei ba kham eh dohnud. Nga ainguh ïa U Trai, kaba nga dang syllok, U Trai u ai ka dohnud kaba thymmai na bynta jong i. Amen. Ka dohnud maw la weng lut, ïoh ïa ka dohnud doh. Dohnud kaba jem. Bad nga kren shibun ïa ka ktien ka jong U Trai hangta. Pyni ka jingshai hadien jong nga ïasyllok ïa itai i khynnah. Haba nga ïasyllok ïa itai i khynnah, i jaw mat, i jaw mat, i jaw mat, i ïam, i ïam, i ïam. Nga syllok da ka jingïeit bad nga duwai na bynta jong ki baroh. Bad mar syn buh kti ïa itai i khynnah i la ïam bha. Hadien jong ka jingduwai jong nga, ine i khynnah ym poi pyrkhat te i ong, ngam pat ju ïohsngew kumba mynta ka sngi, baroh shi bnai ki la, baroh ki bnai ki la wan duwai ki briew. Hynrei ngam pat ju ïohsngew kum mynta ka sngi. Ka don ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Dei ma i ba phla, nga shu sngap jar. Bad i ïam i ong, peit sha papa, papa ïeh noh ïa ka jingdih kiad jong phi. Ïam nang ïam papa ruh. Nangta i kren ïa i mei, kren ïa i mei rat, i ong, ym pat der ka por, dang biang ka por, i ong itai i khynnah, dang biang ka por, to ngin shakri ïa U Blei. Nga shu ai lad ïa i ban kren, nga ai lad ïa i ban kren. La kren, la ïam baroh shi family, u kpa u ïeng, kyndit kynsan u ïeng, kdup ïeit na bynta itai i khun. Nga shu peit ka jingleh phylla ka jong U Trai. Nga ainguh ïa U Blei na bynta jong kata. Nga ong Trai, ka burom ka dei ka jong me. Ïa kane keiñ kaba nga angnud, kaba nga pun Trai. Nga thrang ban ïohi ïa kane Trai, ba ïa ka mynsiem ba kordor yn pynïasoh sha ka hima ka jong me. Na kata daw, phi, hapoh nga don ka jingsngewsih ha ka mynsiem lada ym pat ïohi ïa kata. Hynrei nga ainguh ïa U Trai, mynne nga jaw mat. Katba nga dang shuwa ban poi sha ïing jong ki, nga jaw mat namar ba nga thrang palat. Nga thrang palat ban ïohi ïa ka kam ba jong U Trai. Nangta U Blei u la ïoh, u wan ban khmih ïa ka jingshakri bad u khmih ïa kane ka ïing ka sem na ka dohnud jong ka jingsngewsih kaba riewblei. Amen. Nga kwah ban ong ïa phi, ha kiba kumno ki briew U Blei u wan ban khmih. Ha kita kiba sngewduk ha ka mynsiem bad ha kiba ki sngewsih ka mynsiem. Phim dei ban sngewsih na bynta kiei kiei jong kane ka pyrthei, hynrei na ka bynta ban pyndon burom ïa U Blei. Lada ngam pat ïoh ban pyndon burom bha ïa U Trai ha ka jingshakri, nga hap ban sngewsih. Nga hap ban sngewsih, ngi hap ban sngewsih. Amen. Kata keiñ ka dei ka jingkwah jong. Bad kaba khatduh ha kane ka por, ha u briew ba kumno ba U Blei u wan ban khmih? Dei ha uta uba khynñiuh ha ka ktien. Ngan ong ïa phi ha kane ka por, don shibun kiba nang ïa ka ktien, hynrei khyndiat kiba khynñiuh ha ka ktien. Don shibun kiba nang ïa kane ka ktien, hynrei khyndiat kiba khynñiuh ha ka ktien. Don shibun kiba ïabeh ban ïohsngew ïa ka ktien, hynrei khyndiat eh kiba khynñiuh ha ka ktien. Tip phi sngewthuh ne? Nga kwah ïa phi mynta ka sngi phin check ïa lade. Check ïa lade, ha kumno ka group nga don. Hato nga shait khynñiuh ne em ha ka ktien? Haba nga ïohsngew kumne ka jinghikai, nga khynñiuh ne em ha ka ktien ka jong U Trai? La ngam pat khynñiuh ha ka ktien ka jong U Trai, dang artatien hi te wan khmih U Trai ka jingim jong ngi. Dang artatien hi te ban wan khmih U Trai. Sngewbha. Ym don kiba nang ban khynñiuh ha ka ktien lada ki ïa ka khubor la kren khlem ka bor Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Nangta nga bad ma phi ngi donkam ban ai kata ka jingshakri ban shaniah beit ha ka bor Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad ha kiba sngewduk, U Mynsiem Bakhuid u sngewtynnat ban pynshait ïa ka bor jong u. Okay? Aha. To ym don ruh kiba tip ban khynñiuh lada khlem pule ïa ka ktien U Blei da ka jingkylla kaba mut. Phim tip ban khynñiuh. Sngewbha mo. Ka dei ka point kaba donkam bha. Phim tip ban khynñiuh ha ka ktien lada phi pule ka ktien jong U Trai khlem da don ïa kata ka mynsiem ban kylla kaba mut. Lada phim da don ïa ka jingmut ban kylla kaba mut, phim tip ban khynñiuh. Ïoh ïa kane ka point ba haba khynñiuh ha ka ktien U Blei wan khmih. Okay, na kata daw shuh shuh ngan ong ïa phi, ym don uba tip ban khynñiuh lada pule ïa ka ktien jong U Blei khlem da pynleit jingmut ïa ka, lane khlem da ngam jylliew ha ka. Ym khynñiuh. Lada phi sngap ïa ka ktien ka jong U Trai, phi pynleit jingmut shawei pat, phim tip ban khynñiuh. Hynrei lada phi pynleit jingmut bha naduh ka dohnud ha kaei kaba phi ïohsngew ka ktien jong U Trai, phi kumta phin nang ban khynñiuh. Bad haba phi khynñiuh ha ka ktien jong U Trai, U Blei u sngewtynnat. Lada phim don ka dohnud ban sheptieng, lada phim don ka jingmut ban sheptieng ïa U Trai, phim khynñiuh ruh ha ka ktien ka jong u. Hynrei tang kita kiba sheptieng ïa U Trai. Ngi kum ki khun ki jong U Trai, to ngin ïeit thep mynsiem ïa kane ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïeit thep mynsiem ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Bad ngin don ruh ka dohnud ban sumar ïa ka. Namar lada khlem sumar ïa ka, phim tip ban khynñiuh ha ka. Ha kaba pynkut noh, ngan pule ïa kane, Esekiel ka lynnong ba 12, ka dkhot 18. Ko khun u briew, to bam ïa la u kpu da kaba khynñiuh. Uei une u kpu? Dei ka ktien ka jong U Trai. To bam ïa une u kpu da kaba khynñiuh, ong ka ktien ka jong U Trai. Bad to dih ïa ka um da kaba khynñiuh bad da kaba sumar. Dih ïa ka um, ka mut ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Amen. Haleluya, kane ka ktien ka dei na bynta jong phi. Ha Ki Kam Apostol ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 32, ktien ka jong U Trai ka ong, nga long U Blei ki kpa jong me. U ka dei ka ktien kaba U Blei u kren ha u Moses. Bad hangne Ki Kam Apostol ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 32, la kut ïa kane, kaba U Blei u ong, nga long U Blei ki kpa jong me, U Blei u Abraham, U Blei u Isak, U Blei u Jakob. U Moses te u la khynñiuh bad um nud ban khmih. U la khynñiuh, ong ka ktien ka jong U Trai. Ha u lum Sinai u ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, bad u Moses u la khynñiuh. Namar ba u nang ban khynñiuh ha ka ktien, u pynkohnguh. Bad haba u pynkohnguh, u leh ïa ka. Bad haba u leh, U Blei u khmih. Bad ha ka jingïalam ka jong u, U Trai u leh shibun ki kam bah. Ngin ai ka jingthaw kti kaba jam sha U Trai. Ïa kane ka ktien dei na ka bynta jong nga bad jong phi kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ha man la ka por. Bad ngin pyrshang ïa kaba ngin train ïa ka mind, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ka jingim jong ngi, ba ngin khynñiuh ha man la ka por ba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad haba ngi khynñiuh, nga ong ïa phi, u briew ba khynñiuh ha ka ktien um ju ïeh khlem da pynkohnguh bad khlem da leh. Ym lei lei ha kane ka por lada don kaba ïap ha ka jinglong mynsiem jong phi lane kita kiba don mynshuwa, kita ki jingthrang, ki jingangnud jong phi, ka jingsliang jong phi kiba mynshuwa na ka bynta ban pyndon burom ïa U Blei. Lada ka la ïap noh, hynrei kynmaw ha kane ka por, haba don ka jingwan khmih ka jong U Trai, don ka jingpynkhie im.